Pynlem ka Argentina ïa ka England ha ka semi final ban ïoh rung biang sha ka final. Ha ka jingïalehkai semi final jong ka England pyrshah ka Argentina, kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad bha, namar kine baroh artylli ki team ki la lah ban ïalehkai bha, da kaba ha ka kylla step kine baroh artylli ki team kim shym la don mano mano ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei lada ngi phai pat ha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step, kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba khluit bha haduh katta katta ba baroh artylli ki team kim shym la ailad ïa ki rangïalehkai ban kynñiuh bad slem ïa ka bol ha ka kjat jong ki. Bad ha ka kylla step kine baroh artylli ki team kim shym la ïoh wat tang kawei ka shot on target ruh, hynrei ki la pynïoh haduh 16 tylli ki foul. Te kumta ngi lah ban ong ba kane ka jingïalehkai ka long kum kawei ka jingïalehkai kaba khluit bha ha kane ka FIFA World Cup. Bad namar ba kine ki artylli ki team ki long ki team kiba ïashun bha ha ka history jong ki. Bad kumta kane ka game naduh ba sdang ka jingïalehkai ka long kaba khluit bha haduh katta katta. Bad ha ka kylla step, bad ka kylla step kane ka jingïalehkai ka la kut noh da ka jingïakhaid da mar not goal. Hynrei wan kyrteng ha ka kylla miet kine baroh artylli ki team ki la ïakhun tyngeh ban ïoh thep goal. Bad kumta ha kum kane ka mynsiem ïaleh, ha ka minit kaba 55 ka England ka la pynkhih ïa ka jar lyngba u Anthony Gordon ïa ka bol kaba la assist da u Morgan Rogers. Bad tang kumne ka England ka la lam khmat ka jingïalehkai da 1 goal la 0. Hynrei hadien kane ka 1 goal ka Argentina ka la ïakhun tyngeh ban pynphai kane ka 1 goal. Bad kum kane ka mynsiem ïaleh, ha ka minit kaba 85 ka Argentina ka la lah ban pynïakhaid ka jingïalehkai lyngba u Enzo Fernandez ïa ka bol kaba la assist da u Lionel Messi. Bad hashwa ban wai artat ka jingïalehkai, kata ha ka minit ba 90+2 ka Argentina ka la lah ban pynkhih biang ka jar lyngba u Lautaro Martinez ïa ka bol kaba la assist biang da u Lionel Messi. Bad lyngba kine ki ar goal ka Argentina ka la pynlem ïa ka England ban ïoh rung sha ka final. Bad ha ka final ka Argentina ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Spain. Bad kane ka final kan sa long ka final kaba itynnad bha, namar kine baroh artylli ki team ki long ki team kiba khlaiñ bha. Bad kumta ngi lah ban ong ba kane ka final kan sa long kum kawei ka final kaban sa sah kynmaw ha ka history jong ka FIFA World Cup. Hynrei lada ngi phai pat ha kane ka jingïalehkai jong ka England pyrshah ka Argentina, ha kaba nyngkong ka England ka la lah ban teh lakam bha ka bol, hynrei hadien ba ka England ka la lah ban lam khmat ïa ka jingïalehkai, ka Argentina ka la lah ban ïalehkai bha da kaba ka la lah ban teh lakam bha ka bol bad ka la ïoh haduh 64% ka possession, katba ka England pat ka ïoh sa tang 36% ka possession. Hynrei lada ngi peit pat ha ka total shot, ka Argentina ka ïoh haduh 15 tylli ki total shot bad san tylli ki shot on target, katba ka England pat ka ïoh tang san tylli ki shot bad ar tylli ki shot on target. Te paralok, lyngba kane ka nam jop ka Argentina ka la ïoh rung biang ha ka final ïa bud ïa bud. Bad kane ka long ka final kaba lai na bynta u Lionel Messi ha ka jingim jong u ha ka FIFA World Cup. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.